jingïatbniah lane ka trial halor ka mukotduma jingshah pynïap u Raja Raghuvanshi ka la sdang mynta ka sngi ka 11 tarik u Naiwieng 2025 ha khmat ka Court of the Additional Deputy Commissioner Judicial Shillong, ha kaba u hynmen jong u Raja kata u Vipin Raghuvanshi uba dei u nongmudui u la wan ban ai jubab. Ka jingbuh jingthoh ka la sdang da kaba bud ïa ki jingkynnoh ba la thaw pyrshah ïa ki san ngut kiba la kdew don kti, kata ka Sonam, u Raj Singh Kushwaha, u Vishal Singh Chauhan, u Akash Singh Rajput bad u Anand Kurmi, kiba baroh ki la pynpaw ba kim don kti ei ei. Da kaba kdew ba ha ka charge sheet ba la kynthup 90 ngut ei ei ki sakhi, u Special Public Prosecutor K.C. Gautam u la ong ba mynta ka sngi la khot tang ïa u Vipin bad ym pat dep lut ka jingïatbniah bad kan shim por bad kiwei pat kin sa wan da ka pali. For another day. It will be fixed most probably on the 26th. This examination is incomplete. It will take more time. The others, they will, as their turn comes, they will come. See, the trial commences with the framing of the charge. The charges have been framed. Today, the prosecution evidence has started. See, in the charge sheet, there are roughly about 90 witnesses. Some witnesses will take time, other witnesses are short evidence, will not take much. Sorry? Madhya Pradesh. We will see. The law provides for how to, you know, how to tackle with witnesses who are outstation witnesses. It can be done via media, via VC also. So we'll see what is to be done. We have not taken a call on this. This will take some time. As and when the time comes, we'll take a call. I cannot tell you anything now. It's too early to say anything. Too early to say. The trial has just begun. Have patience. How can I tell that? It's a trial. It will take its own course. The charge sheet is, I must say, it's a watertight charge sheet. Let's see. It all depends. किसने कहा उनको पेश नहीं किया जाएगा? देखो, आजकल पेश through VC भी होता है, तो पेश भी हो गया उनका। U Vipin Raghuvanshi u la ong ba la buh tarik biang ha ka 26 tarik u Naiwieng 2025 namar ka jingduna ka por ym shym la lah ban buh jingthoh lut ïa ki jingïathuh jong u. Kum ban shu kdew ba kane ka mukotduma ka la wan mih na ka jingjia kdew shah pynïap u Raja uba wan kai honeymoon bad ka lok jong u ka Sonam ha u bnai Jymmang mynta u snem. La kheiñ ba ki shijur ki la jah rngai ba ha ka jingwad la lap ïa ka met ïap u Raja na riat Arliang hajan ka kshaid Weisawdong ha ka 2 tarik u Jylliew 2025. Bad kham hadien ha ka step synñia 9 tarik u Jylliew 2025 ka Sonam ka la mih pyrthei ha Uttar Pradesh bad shah kem ha ki pulit. आज की जो हियरिंग थी, उसमें जो पूछताछ थी मेरे से जो की गई थी, उसमें समय खत्म होने के कारण जो है मुझे अगली डेट दी गई है, 26 तारीख। हाँ, वापस जाके वापस आऊँगा मैं, क्योंकि समय के कारण जो है पूरी गवाही हो नहीं पाएगी मेरी, इसलिए। नहीं, नहीं, अभी तक का अपडेट मुझे वैसा कोई बताया नहीं गया कुछ। ट्रायल में यही जो मेरी जो गवाही थी, वो गवाही के लिए जो मतलब बुलाया गया था मुझे, तो पूरी गवाही मेरी हो नहीं पाई इसमें फिलहाल, तो समय के हिसाब से आगे बढ़ा दी गई। नहीं, नहीं, अभी नहीं बताया गया कुछ भी। वो तो कोर्ट के हाथ में ही दिन चलेगा वो, तो कोर्ट ही डिसाइड करेगा। 26 तारीख। आपको क्या लगता है 26 नवंबर। आप अभी देखिए, ट्रायल संतुष्ट अभी ऐसे कुछ बोल सकता कुछ भी नहीं मैं, क्योंकि मेरी बात तो फिर हो नहीं पाई पूरी मेरी, इसलिए। कितना घंटा तक चला अभी ट्रायल? 1 से 1.5 घंटा। क्या सोनम को भी वीडियो कॉन्फ्रेंस के द्वारा पेश किया गया था? नहीं, नहीं किया गया। नहीं किया गया। तो आज उनकी सुनवाई नहीं हुई सोनम की? नहीं, नहीं हो पाई। तो उनका नेक्स्ट सुनवाई कब होगा? पता नहीं। कौन कौन था कोर्ट में? कोर्ट में फिलहाल तो मैं अकेले था और कोई नहीं था। आईओ आया था? नहीं, वो आईओ मैं जानते नहीं, आईओ कौन होता है? जो ओसी थे वो आए थे, आईओ आए थे थोड़ा सा। नहीं, वो मेरे को दिखे नहीं आता। सर, सोनम का जो लॉयर है, वो उनका नाम क्या है? आइडिया नहीं सर, कोई आइडिया नहीं। Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.